Cumudul dah keselam. Kan long kumno sarai. Kau gangam lut barok sepok kendau. Lo ayak tu meh. Memtip isu dah. Iding buon ba cakah sana mah. Atrai di pentip nai kibre sasar. Kibre le menta ki thiet tamen yok lom centiam. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kakong Arina Nyauta, kabalong ka State President jong ka BJP Mahila Morcha, Meghalaya State Unit ha ka Arpsaw Trek Urampang Arja Arfunrio. Kala kentho ya ka jingkaran jong u National Secretary Barem ka BJP Usunil Diodhar. Kabala sapriang ha ka rinsan social media. Da kaba keno baki kasi ki badang bad dang kso ha ka nyam tenrai. Ha baki kwa ya ka nyam penroi ne kwa ya ki skol pulie. Ki haban ka laswa sya ka nyam kerstan. Kani ka jingkaren ka ba Usunil Diodhar, ula keren ru ha ka ketian khasi, bat ula tab ha ka YouTube channel jong u, ka ba ula ai kerteng Sunil Diodhar, kala sapriang bah ha ka rinsan social media, bat la yo iru ba kipat ba kila kentho ting e ya kani ka jingkaren ka jong u. Kakong Arina Kalaong, balada Usunil Diodhar, ukren persya ya ka niam kerstan, wat karu kan yang persya. Kabaya day bat kini kum ka jingwan jung I wan jung o ya ka jinglong jingman jong ka state jong ka jalla jung I ban wan kata ya kaniam kalong ka bagarpang la pidai kristan pidai seng kanu seng kaniam tenrai lani kanu kaniam hindu lani kaniam muslim kani kadai ka part jong u lani jong ka badai ha kata ka jinget jung ki Ndai habaya keren bad kajing kamat kabaya keren bad I bapi ong mapi I ba Sunil Diodhar ma ya kata ti kadai ka ngamla bantip yo kadai ke jing baka ka jing keren jung ina mar influence bah ka keren khasiru ndai hakum ha ka jing ya lenti jongate bat I long ngi bah ngi miat ya long kum si paralok kum si yeng si sem ndai ban ong ban kentha pad ban keren hi adu kata te ngam sngo bad bangarungan persya ken ba ndai tang namenta kata ka ban penrung ya kata kan yam tenrai bangin yo ya ka bangin do ka school kamdan kata kadai ka babakla kajing ban yo ya kita ki AKA kadai manga mapi bantai ya kalawai nai wan ra ya kan yam pedeng nai wan ra ya kan nuru wan ra shwai ke jing bha ya ka ri ba ka jaj ben rio ka ba kongsan ba kum no ngin tai ya ka yeng ka sem ya ka ne ka issue nganum la ra ban kren khambon namar nga kren bek tangkat kum ba nga so tho ya ladi bangaru ngadon ka BJP banga wan na benta kan nga wan na benta ka ri ba ka jaj ben rio wan na benta kini kipat khasi baret pan bangan ra ya ka khubor jung ki sha Delhi ban penyos ngoi ke jing jongi katai ke deka mat bakongsan banga ra ya ganu ke issue kan yam kalong ke bekerpang bha pidai kristan pidai hindu pidai kanu ru lai jong ngangawan hang ne bantrai na mentang jai bentri nakaliang jonga ngan persyang hi kat bala andrei ngamla bantep ngan ya kendo nam ya kendo di te ngan persyang kat bala banamar kani ka kata mat yong mo khamtam yangi ki badon hang ne apok ka jela jongi ki kasi kakta madyong ni habi ban pan jing shai tingin persyang hi ban wan ra ya kata ka jing shai kat bala dangi la yo jing shai ngin sapa sya ka lemba ka social media. Had a long day, feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams, all in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now. Oh,
For once, I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? Family का सबसे youngest भी तो है. Let's go guys. Party time.